Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Students Union Motion Road Circle hapok kejing alam jung President Usamla Armstrong Sosyang bat Usamla Ulysses Rentong General Secretary harengkat kidukot lembat kipai nong syong shnong kahima nong lang sirdership kilapan ibor kelaya kigaro da kabalik bantung da ka signboard hakapot bat kigaro haka shnong umpat kani kejing pen ibor kadai namar kejing wan kamput jong kigaro hakani kathan Usamla Ulysses Rentong ula ong baka KSU ka kendit bat dap da kajing sngosi ya kajing wan le don board jong gigaro kibawan ban penpaj bat penpra ya ki mauput mausam bat penting ya ki paj ba ka snong langdong dai ha ka nyau tarik uyayong arajar arpusan ulapan kan mau bakal don ka rai jong kajing yalang hapedeng ki arteli ki district council kata ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council babaro arteli ki council kila pediang baka shnong maugru nong konghur bat ka ringkha ki hap hapo ka jingpet ka hima nonglang West Khasi Hills District ula ong ru ba ka jing tombor jong ki Garo ka dai man kapor ha ka bakila not banbu ya ka jaka krong ka jana bean na ki kali kit marrep jong ki Khasi Marcha perang, keluar dari! Marcha perang, keluar dari! Marcha perang, keluar dari! Islam, KSI! Islam, KSI! Islam, KSI! Din bang UI ba ki perlok Garo ki wan ban tombor bat ki wan ban penpai ban pra yau put usam jong ka hima nonglang te kane ka jingle donbor bat ka jing penting pensmik jong kini ki perlok Garo ya ki pajba ki nong song ki bdai ki Khasi hangtai ha langdong dai kala perlong ingi gaseng bangin wan sudon bantung yau new signboard kum ka jing jubab ya ki jing wan le don bor joki bat ka ba songolung kalong ba wat hadin ba kaladon hajing sha ka joint committee jong kata jong baro atli ki district council jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Garo Hills Autonomous District Council House nem ajar kandai jong benai besan hakalai potorik hajing sha kaladon kajing penbaik bat kakum kai kot lane ka rai ka blami hantai kini ki lightly snong kata ka maugru ka nong konghur bat karyang ka kini kila hapura haka jingpai jong u sadar jongka imanonglang tindring solong bat ya ka jing wan kam jong kini ki perlok Garo ha kini ki kendiat sngi susu nyila yoru sa kawai ka jing tho lengba na ki ka department ba kila dep penting kenaru ba kani ka surok ka ba yaj lengba ka rongjeng pamal adugre kani kabrang su penmi ya ka order ba kani kala hapura sa ka jingpai joka hima nonglang di kan kani ka jingle donbor bat ka jing untut put jong ki Garo miso bedong ba ka kaju sajje nakapor sakapor hau jar arpo kila peniang juboru ya kawai ka kerdop belum khajana bian naki Khasi ki bakit ya kimar ki mata ki marep ki mariang punta na kaliang jong seng hau te usnemru ka lek penpra ya kate ka kerdop belum khajana bat ni suku biang ba kani ka jing tombor ha kani ka kentiru kadai namar ba kaladon kawai ka sngi ba ki persang belum khajana naki marep jong ki perdok persam jongi sya kani ka than ni kaput bat ki perlok Garo bat marmar na kaliang jongi keseng nyelapun sya in charge jongka malang puna outpost bat ni soman ai kublai hakipor ki kendiat kaliang jungu lapan sengat tehendreng yu tang hiki kendiat sengi kila persang ban le don bor sa da kaban penpat penpra yu maput mau sam te kani ka kalong ke ka ba persosi ba yangi kum kaseng bat ya ki pajba ki ba syong basa ha kani ka kaput bat ki Garo ki perlok
garo jongi ni soban bu kejing kerpat yaki ba kim dai shu ban le don bor nang nei skmat balada kile don bor nak kaliang jongi kasang ru ngimban se mengihapan pun ibor banget bat ngihapan tengku ban yada ya ka hok long trai mantrai joki paj ki badon sha kenika kaput bat ni kulturu ya ka sokar ba kadeban paj perman ya kum kini ki jajingji namar lada kim paj kim kmi kan samanra ka jinge bat kan warna ka jing sursi hakawai bat kasni bat ka sorkari ka haban sim ya ka jikitli Iwan hang ni ban si ya kenika signboard kum kadak ban pencisha ba ka uput usam jong ka West Coast Hills udai nang ni om kumba lawan kam di perok runadu nang tei na yeu lang dong dai di simtang so kum kaseng so wan panpau ya kejing so bitar ya kini ki perok garu namar ba kilawan kam palat 10 kilometer nang ni ya ka jaka ka bangi ngidan bat kani kejing wan kam ka joki kalong sibentan ka jing temu ka joki ya ka banadu mensua ban peniar ka uput usam joki belatip kum ka geritar garulan bat ni sutu hang ni ba kajing seluruh ke joki bar wan kam ya kini ka jaka ka jongi nang du nang tena yeu lang dang dai ka dei namar ba ngi sutu ba ka don ka political back up nam ta joki nam ta bakinyo ban peniar usam joki kum mengiong kata ka geritar garulan kina mar kata ku banakale jongi kum kaseng ku ba dalele ru ginam ailat yaki ya ka bakin wan kam trai maki ya ka khendau ka siap ka jungi kamar kata hang ni ngaso ban kan tu nam ta jong pi kum kinong chong snong jong ni ka thong jong ni ka dong ka thang ban jong ni ka snong ba phidei ban long ki baya sha ban long slur ya ka ba ban yada ya jong uput usam bala dadon kanu kanu ka jing ka ba pi pi kendu nak hakin kisi ki ban wan nak leng jungi kinong chong kliti ini wan hier nak ka por nam ta ban aimen sim ban yada ru ya jong uput usam ya ka ba ngim kwa ba ka khendau ka jungi si in siru kan lei no sha u garo nomor ba nak leng jungi ngim sem la lei kini ya ka jaka ka jungi la ni ka khendau ka jungi rei ni wan kam ba ya ka lai ya la ka jong ka hok nang ni uput usam u jungi ban ngskwa bat ong ru gai kitu ki breu ki ba dei kinong song snong jong ni ka snong ba ki bolong tum ki dalal ki bolong arsap ki ba temu ban lilam ya kini ka jaka Shagru Hills ya ke bakum gitu ngasubat ong ba lada pi kwa ban lech Shagru Hills ba kediban mi no nagani ke jaka lech Shagru Hills om lemta ba haba pisong hani pin kam trai ru pin ra ru ya kini ke jaka Shagru Hills